Nuna ïa ka hang khyndiat khynsoit ma na ka Free Fire setting. Jong batai ïa kane to ïa lait shuwa ka dei ruh ka last video jong nga trai ba kam long shuh ka mobile ba ngan edit video namta ïa phi sia. Nga sa peit pat ha ki bnai ba 10 da nga la ïoh mobile thymmai nga sa wanrah video shuh ïa phi nangne shakhmat. Kaba nyngkong phi kwah ban lait ban hang ka phone em, tong click ïa ka Free Fire, click to apps and firm. Peit to ba thoh storage, phin i hane ba phi i clear, phi lah ban clear na kane ma. Ïa phi sia kan thoh clear data, delete app data, phin i to kan long kan thymmai ka Free Fire phi long ka ma dang download. Ngan pyni phi ma, ngan ron clear shuwa date. Ngan pyni phi sia. Kawei ba nga clear kumto ka dei kawei kaba phi la update palat na Play Store ma, ka la khia ka phone jong phi. Nane ka la khia kine ki phone ki ïa ba phi update kumto ma. Te da phi clear kumto pat kan sting ka phone jong phi khyndiat ba kan lait heh MB to ka apps ruh. Peit nga ruh dang update thymmai nangta ma ba nga la clear to ong ka mut ka jingdownload baroh khoit ka la jah lut, ïa la jah lut. Nga ruh la wan ka rem kumto kumno ma. Kumno ba phin leh. Nangne phi lah ban, lada clear to em, phi lah ban download tang ïa kane ka rem ba phi donkam. Nga ka screenshot, nga screen kano kano ka screen ngam download, nga download tang ïa kawei ka weapon jong nga shotgun ma. Ma nga dei tang clear shotgun, ma nga download tang ïa kawei ka weapon jong shotgun. Phi sia download tang ïa kiba donkam, ne download ïa kine na ruh ma, ngam donkam re. Ba ka phone jong phi kan sa hang da phi download palat shibun ïa kito. Ka rem ruh nga download beit tang kawei ka rem. Iwei iwei skin gun ruh ngam download re. Plus kawei hap ïoh start na ki setting laptop ma. Te leit to ha setting jong phi, phin i kane ka basic setting ka don ka, kine ki clear, ki report, phin lah ban report to ma, duna network kan. Te phin i hane display pat ka wan ka apps mai mynta ba gyro effect ma, kane jong ka lobby, da phi ai gyro, da phi on gyro, ka mut ka lobby jong phi kan khih, da phi pynkhih kumto kan khih lobby jong phi. Te ba haba off ïa katu kan shu pynhang ka tang ka mobile kam donkam re no no ruh ba haba off ma. Don artat ka phone ba kham rit te ka duna ban kit Free Fire Max em, off noh ïa kine ki, hane Max, FF Max ong, off noh ïa kine, ai classic, lobby ruh ai classic, ne ruh off noh. Off lut baroh khoit kine kan long kum ka Free Fire normal ma. Ne hapoh vibrate ruh phi i ba don kumto option try te off lut noh ïa kine ki vibrate ruh baroh khoit. Ngam buh re ne vibrate ruh ma. Te phin i ne auto pick up ruh em, ne hapoh jong kane kan don ba thoh default jong phi sia, phi lah ban ai fast ma, balei kan lut tiar speed jong phi sia ruh ne. Kine phin i ba kan lut tiar speed ha ka character jong phi ne, kine kiba lut tiar phi sia shim gun ïa u kan kloi te ban lut tiar ne ai fast. Ïa don ki briew kiba ong bym ngeit re ba nga leh kaito GB RAM, phi sa lah peit ïa kawei gameplay jong nga bad ka video jong nga, ka proof jong nga la pyni. Te nga ruh nga bun sien nga shu leh beit kumne ma, da la i ba hang hang ka phone nga shu clear beit na tu ka data. Ka kham duna hang nga wan biang ha game nga lehkai biang, nga download beit tang katu kawei ka rem bad screenshot gun tang kawei. Nga lehkai beit kumtu man ka sngi ma. Te mynta nga mut ïehnoh shuwa ban lehkai game shipor, te nang sa dang ïa support ïa nga ka video, nga sa wan pat hapoh next video, sa pyni video ïa phi sia kham bha nangne shakhmat ha kawei ka mobile pat. Khublei shibun, tang ine ka video, nga sa kynduh pat ha ka next video.